Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khublei phi shisien pat ha ka video jong nga. Te kane ka por paralok kiba ïeit ba thon jong nga, ngam don ei ei ban ong ïa phi. Namar ba kane ka message ka leit specially sha kito kiba jealous, kiba bishni, kiba wan comment sniew ïa ka video jong nga. Hooid, ngam shu lehraiñ ban ïathuh ïa phi kong kong ba nga dei ka dkhar. Bad nga sngewsarong ïa lade lada nga dei ka dkhar ruh ngan ïa ban kren Khasi. Bad phi ong kumno ïa nga ba nga kwah burom ban kren Khasi? Ym dei ba nga kwah burom. Nga dei hok ban ïoh burom na phi, namar nga ka dkhar, nga nang ban kren Khasi. Phi pat, phi nang ban kren aïu? Nga ka Khasi, nga ka dkhar lei te. Nga dang long lada phi ong kumno kumno ruh. Phi te ka Khasi, lada phi leit sha dkhar, tang ar snem, nga nud ban challenge ïa phi. Lada phi wan em, wan phai biang shapoh Meghalaya em, shapoh Khasi em, phin present ïa lade kumba phi dei ka dkhar. Wanrah ruh sa u lok ba jrong tymmen katne, tah sa utu u syndur nangne, kumba thlieh u sdei. He? Namar ka don ka kyntien kaba ong, da kata la jur ba phi thew ïa nga, yn thew lang ïa phi. Kumba phi bet kumta phin ot, te phin leh kumno? Shuwa ban kynnoh ïa kiwei ong, da peit shuwa. Da nang ban kynnoh, da nang ban kren, ïoh kham-kha wan ngat ha lade kein. Mo, phi wan comment ïa nga te, ïa phi ruh sa don hi ba comment hawei sngi. Hangta kein phin sngap, phin sngew kumno ïa lade lada phin shah kynnoh ïa phi kumta. Phi la i ki shyllangmat wat jong nga ba nga dei ka dkhar? Ba thoh ba nga dei dkhar? Tang lada nga nang ban kren dkhar hato nga la dei ka dkhar? Tang lada nga nang ban kren Nepali, mut kren Garo, mut kren Phareng, mut lane kren kano kano ka kyntien, mut hato nga la dei kita seh? Phi ruh phi nang ban kren Phareng hato phi la dei ka Phareng mo? Phi dang dei Khasi em? Of course, nga ruh nga nang ban kren dkhar te, hato nga la dei ka dkhar? Mut lada kiwei ki nang ban kren da ka ktien Khasi jong ngi ong, wow, bas, ba i nang ban kren Khasi. Lada ngi ki Khasi ngi nang ban kren da ki ktien jong kiwei mut ngi la dei ki poh jait ki poh rati, ngi la dei ki khar Bangla, la dei ki khar Nepali, ngim dei shuh ki Khasi. Khublei shibun mo tang ba, khublei shibun shi hajar nguh eh. Lada nga bakla em ki jingkren jong nga, map ïa nga. Ngam mut re ba ngan pynsngewsih ïa phi lane ban challenge ïa phi. Ym don ei kumta. Namar ngam tip ïa phi phi sah ha ei em. Ta ka dang. Bad sa kawei de, phi ong ïa nga ba nga dei ka bieit. Phi ba stad mih madan sa ei. Balei phi peit video jong kiba bieit? Nang peit re. Ba bieit te peit para ba bieit hi kein. Okay, darling? Mwah, love you.